Ian ka jong blay kasam ka basispa ba ongkom ni to kiken ut ngotanat ya utrai phi ka parthai baro to shakri ya u daga jinkmen to wana khmat jung u daga jingruai to rung shaka khardop jung u utrai ulong ba bha bat ka jing snei jong u kane bom jukut bat ka jing shisha jong u pateng la pateng benriu ni aingu yu blay hakane kanok phai sngi Pangila bandon hakani ka ying ka bakentang ka jong u ban mani ban syakri bat ban penan burom ya ka kerteng ka bakhut ka jong u kumta nga pediang ngobha ya pilang baro I para benget jong ka balang nadu I pastor memesan kirang ba balang bat ya pi kidekot jong ka balang kibadon hang ni bat kumjuru kitu kiba pej lengba ka YouTube channel jong ka balang ai kublay ya pilang baro haka kerteng ka jong turai bat unong pen em jongi u Jesu Kris tonginya manelang yu blay daga banginya so lang haka jingruai ka basan spa nyepulai na ka batmai san spa ndrepuar na ka barem utrai ulong usim yangin ya riwai lang ban yaro ya u kamensim kalabang penjam kaktin penkrau ya u unong pen em daka bangu ka jingruai ka ba sanspa nyepulai na ka batmai baro santli kirkhot sanspa ndrepuar na ka barem
更下应把乌拉逃di angel kun kin sawa shen bat tu roi lei tu le komen. Kajing pulih nagaktien kajung belai hakane kanok pai sengi. Kiban long ru kibenta jong kajing slok nagaktien kajung belai. Pat kata kalong kabanikong ilak banlap nagasam kaba henriu puar kedekot kabanikong. Ke gospel kabakat ku Matias kelenong kabakat wei kedekot kaba arpu pra. Ke gospel kabakat ku Lukas kelenong kaba pra kedekot kaba sau pulai haduk kaba sau pra. Juru nakasam kaba lai pusau kedekot kaba kat pra. Kesam kaba san puai kedekot kaba kat nyau. Baru naga gospel kabakat ku Matias kelenong kaba shipau kedekot kaba lai puar. Dien ki jong blai kiba ong kumne. Ka mensim jonga ka ap kermen tang hau blai. Nau kawan ka jing pen im jonga. Tuan hanga pibaro kiba that bat kiba kia ka jingkit. De ngan penjam yapi. Kabriu ru kabadon ka jingpang mi snam lakhat asnam. Kabala penlut ru yakinong penkia ialah ka jingyok baro. Henry kamla yok jingkot nanuru. Kalawan hajan nasyadin. Bat kalakta ya keremiang ka jankup jong u. Kumni ru. Kata ka jingmi snam jongka kalasang no. Deu jisu laong manu balakta yanga. De onda kila len baro. U Petros ulaong bat kita baro bat kita kiba don lem bat u. Ko kenran. Kini kipat ba kila pengian bak kila kentur yame. Deme ong manu bakta yanga. U jisu te ulaong don manu remanu balakta yanga. Nabangalas ngautu ya kabor kabala mi no nanga. Kata kabriu te kalayo i bat kamla riksyu. Dah kabaknyu kalawan bat kala dem krup hakmat jungu kalaya thu au hakmat utau patlang baro naka balai bakalakta yu bakumnu balapen khia yaka kumtahi de ulaong tu kermen kuhun ka jinget jongpha kalapen khia ya pha tu khele ha kabasuk utrai ulong hajan kibapat do nut bat open im yakat kibas ngausi kamensi kijingknya kijong blai kilong kamensi kabalwet kedok nut kabalwet bat bas ngausi a ublai memju ibeng. Uno barok te uban pelayanga khmat kibriu. Ngaru ngan pelaya u hakmat ukpa jonga ubaha beneng. To blai unkerku yakini kijing pule bat kijing syak skor nakaktien kabakut kajong blai. Tunginya pendam ha kijing duai. Ablai bukpa jengi ubaha beneng. Ublai
ubadap ya ka beneng syajerong badi ka kendo syatbian. Ublay ubatip lut ki ai baro. Ublay ubadan bor lut halor ki ai baro. Badu blay ubadap ki jaka baro. Ngiwan ya kaban aingu ya me ko kenran hakane kanok paiski. Namar ka jing ke jing snei, ke jing alam, ke jing don ringkat ba ke jing sumar ka jome. Ya ke jing ka jongi lengba kini ki sngi ki tayo ki benai ki snem ki bala lekno. Ya aingu ya me ko try ba malapen la yangi hakane ka por bangin don hakane ka ying ka ba kentang ka jome. Bangin yo ban mane ban syakri ban pendan buram ya ka kerteng ka ba khut ka jome. Kenrat babha iwan na khamat jome ko kenrat banaingu na marka jing it ba ka jome ka ba melapha eu khun bala khamar we shikani ka perthai banai hingi ka jingem banai hingi ka jingkermen bat aban ai hingi ko kenrat ya kata ka jingkermen om tang hakani ka perthai ka bangi im menta henrei haka perthai haka weipat ka ban sawan try ngi wan na khamat jome ko kenrat hakani ka por Abang imi na lagi jong ki yeng ki sem, ni don lagi jong ki jing sem haka jing em ka jungi. Ni don lagi jong ki jing kendu haki yeng ki sem ki jungi ko kenran. Ki ba mano nam nan bala ban tep ko try. Henry dai tang mame ko try ba tep ba ngau thu ya kata. Kenran apa ki wan na kani ka por ko try. Ki kwa ya ka banya sem bat me ko try. Leng bagak tin ka jome ko kenran. Nganget men ai ka jing kermen na ka benta jongki ko try. Ni wan ru ko kenran ka por. Don na pedeng jongi. Ni don na pedeng jongki jing tenjo ki jing kuslai jong ka jingem. Teng ko try hang nong no ka bangi pai ko kenran. Yo i bakilong ka jing kutlat sudah. Andre ni wan na khamat jome ablay ubalong kata ka lenti ka jing shisha ba ka jingem. Iduai ko kenran ba mni snei ko kenran. Banya rap ban kershan bor ban ahingi ka jing tingen ka baken jablay ka jome ken mau ru ko try babha naga benta ki para banget hakani ka balang don na pedeng jong ki ko try ki ba don ha pedeng ki jing pang ki jing shitom ki ba ban ki met ki jong ki kala ban long ha ki ying lani ha ki jaga sumar ko kenran ni duai ha kamat jome ba mini snei ban kner ka ti jong ka jing pen khia ka jome ko try ya ka ban pen khia ya ki ko kenran khanang ya ka ba ki ko kenran kin yo no ko try ka lan ban ya don ringkat ban ya senglang ya ka kerteng ka ba khut ka jome don na pedeng ko kenran jogi para banget apo jangan ni ka balang ki ba don na pedeng ka jinglong no temen haka karta ka jogi ko kenran hoi ko try ka men sim ka kwae enre ka jinglong jingman jong ka met ko try kam sya ya kata enre ka duai ko try hang no ba ki don ko kenran pen pau ya ka jing don ringkat ka jome bat ki pen pau ya ka jing lam ka jome bat ki pen pau ko kenran ba me melong ublei ubom ju e no ko kenran haman ka klip mat jong ka jingim ka jong ki ni wan ru ko try khamat jome ha ka ni ka janmit ka ba menta ban ken mau ko kenran ya kani ka Robert ya ki artli ki hospital ko try jong ka KGP assembly ke jongi oi ko kenran melapen mi ko try melabu ingi ya ta ka jingi thu pau ya ka bangin seng ya kini ki artli ki hospital ko try ringkat jing ka jing kmelenti bagini ki hospital kin long ka jing kerku ka jing mentoy bat ka jing rap na ka menta ki babon ko try ki balet ban syak sumar haki ni duai ko kan rat ba meno ablay ba men duai ba men yalam ko try ya ki nong kit kam jong ka KGP assembly ko try na do moderator oh ki nong kit kam baro aublay bagi nang la ban penya chaprang ya ka kam ka jome lengba kini ki hospital ni duai ko kan rat ba men isnai ko kan ban kerku yaki nong penyaj apo jangan ke hospital oh yaki doktor bakin nurse yaka ka malak hot jangan ka benta bakin ai ka jing syakri ya me ko kenran leng baka tenat ka kot ka khia ngi duai ko kenran ba meni snai ban ya lam ban kershan bor ki ban pensyaj bor ki ko try ba ai ba kata ka jing syakri ka baki ai ko kenran kan long nakam ta ka buram ka jome ban baki briu ki men sim ke ba koridor kin yo ya ka jing pen khia au blai i duai ko kenran ba meno ko try yalla ka jong ka balangi ka ba me melaseng hang ni atrai
Ini seneban kerkui pastor kinong syarai kita khot kum ti balang bari kita khot jong ka balang hi barok ka wei baki nang man roy ha ka kam ka jome ko kun ran baki nang man roy ko try ka ben kraw ya ka kerteng ka jome ban ya lap chapang ka jing penem ei ka jome bat chapang ka jing it ka jome au belai Isnail ko kan ran bandan ringkat ko try bat ngilem baju ni kapor aka bangin sayo sngow sa sipang ko try ya ka jing slok na ka tin ka bakut ka jome idwai ka ba min isnail ban play ka jing mot ka jing perkhan ya ki dok note ka jing ko try bagak tin ka jome ko kan rat kan dayo jaka ha ka jingem ka jongi habangin mi na ka ni ka jing ka jome nginyo ban song ya ka ni ka tin ka jome ha ka jingem ka jongi bangila ban penan kam ya ka ha ka jingem ka ba man na ka sngi idwai ko kan rat bamanis na iban kerku ko kenran ya ga benta jung jing syakri baro ga bangin ban pendap hagan ka por bakin long ba pediang hun hakmat jome sngobat pediang gi jing khot kerpat ka jome lama bat klet keringkang ki palat ba bon mesyam ga jingem ka jungi ba ya lam mi lujung syakri oban sasami ka tin ka jome ko trai kan long ga jing kerku na ka benta jung ilang baro leng ba mensim ko jome aga kerteng ga jung Jesus Christ bolong nong pedem ni pan kini baro amen. Akaban ningkong kum kabalang ni penpau ya kajing songo ya Reverend Senrop Lang Shabong i balap diang ya kani kajing penbai jong kabalang ansam ya ka kubor jong ka jeslo lengba jong kani kano faisingi kumbala duai ngai skembo blai ndorangkat lemi pastor ka kubor ya ka bangin sayat snow kan long kajing kerku na kabenta jong ilang baro ka jasengan thai kalong tang suai kani ka jaseng nongkren ilong ikong patsi pakenteng haka jaseng Hindi service happen tom kra haka po sauje kadai ka singing festival haka jaseng jong ka senior Christian Endeavor Society haka po saujiteng kaniru kadai ka singing festival apo ka jelam ji masta lamtei ija sengyeng hakapon riwji hakadong lum siam mingi kaja sengalong yeng jeng Mrs. Rika Bora inongkren ilong Master Oji Rentetiang hakadong jasengdong pedeng yeng kanong yeng jeng pa Daniel S. Lingdo inongkren ilong Master Walambok Pengro hakadong lum siam Sepni, kaja sengkalong hieng jong imis yet Sibon Swen, inongkren ilong teman besan L.A. Dekar. Hakamit balang kata arpu artaring, kadai kaja seng pedang balang bat weng suspension. Ban polis sedang berdwai, ilong master Ki Pongro, bat ban keli jeng keli ilong teman besan FM Karsentia. Ka Bible study kan long kumba julong haka sito dieng hang ni hayang mani haka por nyaw baje haka sisa jan kata ka arpusan tarik kadai ka jaseng pedang rudkhot ban pulis dang berdwai lo masta edge karkongor ban keli jeng keli teman basan dike karsendi haka ni ka singi tribe one kata arpun tarik kadai ka jaseng sakramen haka por siposi tang mestep ka sakramen penbaptis pan pulis dang berdwai lo masta difira bat haka jaseng ka sibeje ka sakramen jengkhawai trai pan pulis dang berdwai ilong teman besan LS nongsi bidai ba kanika sakramen jeng penbaptis
kerpat yaki kimi ki kpa ki badan jing tu ban pen baptis yaki kun kin sngobha ban pen poi ki kerteng I astan sketri jong kapalang halani shuwa jong kasngi tho diang kanipat kalongka jing pen banana kaliang jong ka jasangkan thai ka jasangkan thai kala pen bet pan penlong ya ka jing hikai jing ruai na ka benta ka women sunday haka arpho tarik jong uniu panai haka por nyau baji kumta la karpat yaki para kan thai banya poilang sakanika jing hikai jing ruai ki jing aingu ki bangile banlum haka khat artaring bangila dab banno aka sinduk hangtai khaman karpat ai reverend pimaulong sumaban pengentang yakini ki jing ai Ngini doai. Ngi aingo yame a ublei. Mamalakar khu ya kajung im ngajongi. Barkum kadak jong jing skongo a ublei. Ngi wan banno syakakam ngajong me. Nakamta ki babun ki kam jong kapalang. Kumta a ublei. Ngi doai bat ngi pengentang ngi kajung aingo. Naka kerteng ngajong ublei kupa ukhon bat umat simakon. Amen. Ni kapor, ni lapoi si kabenta, kabangin siya skor, nagkaktiyan kabakhoy kajong blay. Shwa bangin poi si kabenta, ni si bentalang. Kajing ruai kabasispa, lai pusan na kabatamay. Sispa lai pulai na kabarim. Atu keren bajam nu jisu, iktiyan jong me, long umso. Kibala penmi kajing suk, kabadap da jor baro. Kajing sawa, kajing pelong, kijing pensyoy dok bat pop. Hajing sawa sngob ha jong me. Kijam jai jai kiduk hop. Perok lightly kiduk hot. Jing ruai ka basispa lai pusan na kabatamay, bat sispa lai pulai. Adukren pajem Lord Jesu, hikten jong belong so, ebalapen bigajeng sung kabadam Tajor baro, kajeng sawa,
jing ben shoi do bat pom ha jing sawa sku pa chong he jem chai chai ke do hom he a pa iten an he ba bang ru dong erte om la du chor pa ching sawa ik den sur ka ching ma I ngin snow jing sawa chong me ka jing sawa adon bor apo chonga akaton ben meeting sukaba por ong hangaba ilong chonga ong daka tin ka ba shai open kuka ching at katin ren hanga ren atrai I ngam yourself kawe kaktin kaba mina boneng hi jing shepting in ja chiu nom king so om chiu good can be Hakabanikong pen pau ke jing sungu ke jong ayu blai namar ka jing don ringkat ke jong u bangala banyadon bat pi ka balang Presbyterian hangni halum siap bangin yo ban mani ban syakri ban pendon buram yu blai bat ru bangin yo sngo ye ke jing slok nakaktin ke jong blai kabalong ka jing kerku nakabenta ka jing em ka jongi nga wanra ru ka jing ai kublai nakabalang Presbyterian Mokhar yapi kabalang Presbyterian hangni halum siam wa ublai jong ka jing suk unai kerku yapi hakikam jong kabalang nadu ikena hadu kebelasan bapenang manroy hakakam ka jong u ya bantrei ya kam jong ka jing pen em hapedeng kini kijaka apen paur ka jing ai kublai ya ka program komiti jong ka balang ka bala ibet ban ai benta lem yanga hakani ka janmit ka balong ru ka sien ka baningkong yanga bangan wan hang ne
balang jong pi hang nia lom siap. Tam menginyo ya ka banyak sam ya ka kubor na ka ketien ka jong ublay. Ublay shibo ni ki eke baro ka jing pediang sngobha ka jong pi. Ngits kem ba ublay unker kuru yangi lengba jong ka ni kapor. Kabenta jong ka jing slok ka jonga kalong nakatu ka bangala puli mene ha kabasdang kabalong ru ka nongrim jong ka jing slok ha ka ni ka janmit ka bangala shim na ka gospel ka bakat kumulukas ka lenong ka bapra ka dekot ka basau pulai hadu ka basau pupra. Bat kani ka juk ru ka benta ngilak ban syam ru naga gospel ka bakat ku Matius kelnong makendai ka dekot kat pra du arpun riu bat ka gospel kat ku Markus kelnong ka besan ka dekot ka ba arpwe hadu ka besau pulai. Nganum pen puli syuk ha kani ka por. Bat haswa ya ka bangin yo ya ka ban ya puson ya kani ka ketien ka jong blai. Ngin ya pendam ha ki jing duai. Atrai Irap yangi hakani kapor. Penlong ya ki dok nut ke jongi. Ban pediang ya kaktian ke jome. Kaban long ke jingker khu. Ke jing irap. Ke jing mentoy. Ke jing pen ilenti. Hake jing im ke jongi hakani kapertai. Dan kerkhuru yangi kokon rat. Leng bau mensim jome. Ba menyalam ya ki bentah hakani ke janmit. Ya Rab atrai lejong syakri ubarit ubatlot ubama penyang hene jaka ka bakentang don kam ya kajing Rab ka jing penchat bor ka jong mensim ko jom ai ba ka we genten ka ban mi na ka shintur ka jong kalong ringkat ka jing kerku ka jom abangin mi na ka ni ka yeng ka jom ko trai ngin mi ringkat ka jing shaman sim ka batamai sngobat pediang ka jing khot karpa aka kerteng jong Jesus Kristus belum nong pen imipa. Amen. Ki para bangit kani ka benta hagani ka ketien ka jong blai ka baya thu ingi syapang ka jingja ya ka jingpen khia ka jong ujisu ya kani ka jingpang mi snam ka bakat asnam ya kani ka briu aswa ka bangin poin kani ka benta ladangin pet aga gospel kabakat kum Lukas kalong ka gospel kaba sngotenat ban perkat. Bat kalong ka gospel ru kaba kamban bahaya ka jingpen im ka jong ublay lengba u Jesus Christ bakata ka jingpen im ka jong ublay kamdei tangi ki jiu lani kamdei tangi ki Greek Henry la yo i hakani ka gospel baka jingpen im ka jong ublay ru kakentop ru ya ki gentle kumbalong kani kakentai kabapang misna ban nyo i bahangi baka jingpen im ka jong ublay kalong universal ladangin bu akaktien nongwai kabamut kam limit taha kita ki balajit ki jong ublay la ni kita ki jaj benriu jiu Henry kita ki jaj benriu Greek Henry ka jingpen im kalong ya baro ki benriu hakani ka pertai. Ho klem da limit dan ni klem da penhiar kerdan ki weipat ki gospel kum Matius, Markus, bat u Yohanes kiniru ki dan ki jong ki benta. Ki biat hu ingi sapang ka jingim bat ka ministry ka jong tura jongi u Jesus Christ. Baladangin pej hakani ka gospel kani ka ministry ka jong Jesus Christ nginyo iba kani ka gospel baga ministry ka jong u kalong nakapenta ki briu ki bapop ki briu ki basya iben ka imlang salang ki briu ki bamat i ka jingduk ka jingkerdu bat hakani ka gospel nginyo i ba u Jesus u ai ka jaka lani u ai ka jing ithu ya ki kentai ya ka hok ka jongki ki para bangin ladangin pet hakani ka ketien ka jong blai ladangin pet hakani ka lenong ka bakat pra bat hakitu ki dekot ka basau pau hadu sau puar bat kum juru dangin pet hakitu ka dekot ka basau pu kendai hadu ka basan pun riu ki athu ru yangi sapang ka wei ka jingja ka ba ujisu upen khia ya ka khun ka jong ujairus
Bat hapdeng jo kata kajing penkia kajung Jisu ka khon kajung Jairus la ong hai ni ka tin kajung blai bakat bau Jisu dang mut ban let ching jung Jairus. Ulaya kendu ulaya Shem bat kan ni ka briu ka bapang mi Islam na dengin pet yang ni ka dekot ka bak sau pulai. Bala ong bakan ni ka briu ka bapang mi Islam la ong hai ni ka tin kajung blai bakan ni ka briu ka lalit wat ya sibun ki nong penkia. Om tang kata kalau penlut ya kepisah ke jongka, kalau penlut ya ke dingdon jing em jongka baro. Bala record aga gospel ka bakat kum Markus laong bah pedeng jong kita ke jing penlut ke jongka baro, pedeng jong kita ke jing wat ke jongka kita ke nong penkia. Laong ba kata ke jing pang kalanang kampang susu penban. Kam don ke improvement ha ke jing em jong ke ni ke beriu. Laong baka ni ka briu ha baka layo sngow siya pang Jisu. Kalayo sngow siya pang kikam ki ba pala ki ba ule. Kalayo sngow kumno ba upen kia iki ba pang upen pet iki ba mala upen yad iki ba deko. But abaka layo sngow siya pang kita ki aka baka tepru ba Jisu uyad lenti nang ta. Laong baka ni ka briu kalalet ya ka bantur ban kita ya ka remyang jankup ka jongu. Balaong ka por ka baka kita. Hangta hi kasnam kalasange na kamet kajongka. Balaong ni kaktiin kajong blay bakan ni ka briu ka don ni kata ka jingket ka baskem ka baong ladangan siyok ta. Ya kermiang jankup kajong try Jesu ngan sakya. Bat niyo hakan ni ka por hadin ni ka bala dep kata hangta. Layat ho ingi hen kaktiin kajong blay bau Jisu ula keli kisenran manu balakta yanga. Na pedeng kisenran ki ong manu bakta ya me kutrai. Kat uni upai ba upaya pengian upaya kentur. Lesi don bala lembub ru ya me men ong manu bakta yanga. Bala ong hakabakum kata kapor kani kabriu. Kala sngow tu badai maka ka bakta. Bala om makani ka briu kala shepting kala khinyu bat kala sngow tu bakadai maka bale ya kani. Namar bakataru kalong persya ya ka jinget jong kijiu. Bala ong bahadin bakala let banya tu kita ki eke baro. Oh kadien bakala let ya kaban kala shepting kala let ya kaban dem krut lane ban dem ngon. Bat kalau ya tu iu Jisu hakmat yang tapat ba siapang ki baro kebelaja. Bat u Jisu lo ong ye kani kabriu toker men ko kun ka jinget jong pa ka pen kia ya pa kilet ha ka basu. Ki para bangeng na kani ka jingja nga kwa ban wan ra ya ki lai teli ki benta ka bangin ya perkat ha kani ka por. Bat ngiyo kani ka briu ka badan apa deng ka jing do jing kermen. Kalong hopeless ha ka jingem ka jongka. Ka benta ka baningkong ha pedeng jo kani ka jing do jing kermen. Kani ka briu ngiyo ba kala don ha pedeng ka jing kutlat ha ka jingem ka jongka. Kala don ha pedeng ka jing kutlat. Ngalaong meneh ha ka bakham syakhamat kumban penken mau biang bahkan ni kalau don gajing pang khat arsnem gajing pang mi Islam bat kalong gajing pang baka kamla syuban kontrol yang kata gajing mi Islam ka met ka jongka balaong ka kitab Leviticus kalau nang ka bakhatsan dengan pe dekot ka ba arpusan adu arpunyo laong baki breu ki badon kan ni gajing pang la nyau yaki kum kita ki baong ki bom khoi ki breu ki bom khoi la syubuk la kadon utengaru namar bakadon kani ka jingpang kadai banyak pelat san sieno badu bat kanu ka bakani ka briu ka kita kalong bom khut kita ka bakakta bat uno briu le ne kanu ka briu ki bakta ya kiru la nyau bakilong ki bom khut ngaperkat sapang ka jinglong jo ka briu bakani ka jingpang ka badon ka met ka jongka kalong ka briu ka ba umla banyak don bentar haka emlang ka salang ka briu ka bala sya iben haka emlang ka salang bat ka bakham snow si baka bakham snow ru kalong ba kamla ru ban yadon benta haka jing syakri, bat ka jing mani yau belai ban let syaka temple.
Ki para bengit kani ka briu ka don hapdeng ka jingkut lat ha ka jingim ka jongka. Kala persyang ya barok kilat, kala explore ya barok ki possibilities ka bangin laban ong. Kala persyang ya barok ki option, kala wat ya barok ki nong sumar. Kala pelut ya ka pisah, kala pelut ya ka jingdon jingem. Nga perkat lesen ka don ka jaka, kala bendano ya kata ka jaka. Ba kan yo ban siu, nani ban yo ban siu, ban sumar ya kata ka jingpang ka badon haka. Henry la ong hakak tin ka jong blay. Bahkan ni ka beriu kalanang kampang penban. Kamdon kanu-kanu ke improvement hakamet ke jongka. Om day kendai po persen, om day kendai po kendai persen. La ong ni ba om don lanang pang penban, lanang ban kia penban. Yakin mau habang perkat ya ka jinglong juga ni ka beriu. Ikin mau itu ikin tin ni ka bau Jisu ong. Tuan hanga pi barok ki batat bat ki bakhia ka jingkit di ngan penjam ya pi ki para bengeng desi ngiru ki don ki haga jingem ka jongi bat habangi ngila persyang ya kita baro ngi feel ngimpoi syakat hong kino ki bangi perkat kem sim urlong Henry habangi pai sya ublay ka don ka jingkermen nakabenta kajing im kajonga bat kajing im kajongpi kadon kajing kermen lesi don kipor ka bangingila persyang henry kim urlong ka mangingi temu kim urlong ka mangingi kmilenti kim urlong ka mangingi angnut barhabang perkat syapang ni kabenta kapenken mau yang ajawi ke jingja kak tien ke jong blai syapang tu dakat halor juga ding pna ubreu ubala duk jingkermen ubreu ubala syaken tat haka emlang ke salang haki bahaying ki basem ngamudur haka tengah bar haki kun ke jong u bat ka jingem ke jong u kalalong ka jingem ka badum tam hanre halor juga ding pna ong yu Jisu Tuken mau lem yang anda mempoi ha paradise. Barka jing jubab yu Jisu kong. Hakan ni kesngi menlong lem bat nga ha paradise. Chim ong lasai kesngi, chim ong hadin si tayo, hadin si benai, hadin si snem bat kum ta ter mensalong lem bat nga ha paradise. Henry ong hakan ni kesngi. Ubriu ubala du jingkermen na ka jingim hakading pna dang don ka jingkermen nakabenta jong uniu briu namar kata kadau ki para bangit ka jingkhang jo ka jingkermen kadang pli yanga ba pi habangi pha shu hapdeng ki kutlat jong ka jingim ka jonga ka jongpi ka benta ka baar ki para bangit bangyo i yakani ka briu kalong baka don ya kani ka jinglong le ran ka jing shep ting jongka bat ka sngo yala dia bangalong ubambet kalong ka bambet dor ka bom don dor ai hakmat jong kita ki babon laong hene ka tin ka jong blai ha bakalayo sngo ba Jisu wan banyat lenti na jan nang ta baka don laong ha bakalayo sngo ki kamba kalayo sngo ki kampala ki jong u laong baka ni ka briu kala let ya ka bantur Kalalej ya ka bantur. Palaong baka ni kaktin ka jong blay. Baka ni ka briw kalalej bantur. Kalalej nandayin. Kamsim lej na kamat. Kamsim lej na kamat jong Jisu. Henry kalej penban na din. Namar kating. Balay namar bakating. Kasyepting. Kasyepting namar bakalong persya. Ya kanikaan jong Jiu. Namaladakan kita maka kabapermut balaong kat kum kaan ju kijiu ba uno kabak kita kani kabriu utau briu unlong bom ku kasyapting kalej na syadin kam simnut ya kaban lej nakhamat ong kani kaktin ka jong belai laong hang ni bakata ka jingpang kabadon hakamet jongka hadin ya kabakalakta kata kasnam kalarengat Ki para bagay habangi phai ka jingim ka jong ka briu ka sensyar ka jingleran
Kasin syar ka jing shepting. Kasin syar kata ka jing bo kendor yala ka jong ka jing im. Kasngo bangalong ubriu ka bapok dor tam ka jing im ka jonga. Bat kam kuat ru ban tip manu syapang ka ni ka jing pang. Bat kam kuat ru ban ya discuss bat no syapang ka ni ka jing pang. Henry ka kuat ya ka ban lechu Jisu. Bat kata kalong ta ka ban yok ta. Ya ka yang jankup ka jong Jisu nasyadin. Bat ka ka bajang yu ki para bangai. Teng ha ka jing ka jong ngiru. Tetap ki don ki por ka bangi ni ken ni syem ya lajong bangilong ki baduk jingkerman hadu kata-kata. Lesengi perkhat bangilong ki bom dondor ha ka jingim ka jungi ha ka pertai. Ese habangi le ya kanu ka sensyar ka jing le ran ka sensyar ka jing syapting. Hanre habangi wan sya ublay. Habangi wan sya utra Jisu. Ukloy ya ka ban penkia yang ayapi. Ukloy ka ban pediang yang ayapi. Da ka jing ka jong u. Ki para bangai dese ka jing ka jong iru di don ki por. Habangi le ya kanu ngim kwa ban don manu ban tip. Namar lara ki tip ngis ngole ran. Bateng habangi persyang ban buri iki bari ka jing ka jongi. Kita ki kelalong penban ka problem. Ki wan ra penban ya ka jing do jingkerman ka jing ka jongi. Bat kan ni ka beri ru kalong kum ta. Namar ka sensyar ka jing leran. Ka sensyar ka jing septing. Ka jing sensyar kata ka jing bom kendor la ka jong ka jing. Ka sngok ba kalong ka bom dondor la jong. Handre habaka wan sya Jisu. Updiang yaka kumba kalong. Ikan mau ka sam ka balai pusau ka dekot ka bakat pra. Ka ong ba utrai ulong hajan ki ba pat dok nut. Ki ba lapat dok nut. Bat upen yakat ki ba ngausi ka mensi. Ka dok nut ka balawet bat ka ba ngausi. Ublay memju iben. Tukin mau namar kata kadau ki para bangai. Ka dok nut ka bapat, ka dok nut ka balawet. Kadok nut ka basyam ni ka jing jenjara ka jing ka jungi. Habangi ngilet hau blay. Ublay umjuk kentat yang ayapi dalay ruem. Ka benta ka balay bat ka bakaduk. Ka bangyo hakani ka briu ka balduk jingkerman. Bahadin bakal adap ban keta ya karem yang jankup ka jong Jisu. Laong hagani kaktian kajong blay bakata kabor kalami no nakamet kajong tra Jisu. Bat u Jisu ulas ngoto biang ya kata. Bat habaw laong ikisenran dan manu bakta yang. Kisenran kila keli u Jisu. Kumno kat uniu pat ba bakentur ya meong penban manu bakta yang. Ngaperkat ki para bangit badaday mga mapiru ngilak ban ong hikum ta. Henry u Jisu las ngoto bakala don ka jinglong per kamet ka jung namar bakabor kala mino na u. Balaong baka ni ka briu haba u Jisu labo ikani ka jingkali don manu bakta yanga. Laong baka ni ka briu haba kayo sngow ikani ka jingkali kaba u Jisu kali kala pendap ya ka ada ka jing syapting. Kala pendap ya ka ada ka jing knyo. Nama baka skau tho baka ka baka lale maka kalalong persya ya ka an jugi jiu. Namar kanu baka kta kalalong bom kuy. Bat om tang kata laga syapting bayo u Jisu un kentat ya kata ka jinget ka jongka. Ka syapting bayo u Jisu un pen pai biang ya ka jingpang ka jongka. Un pen kia syu ya ka un pen pai biang sya ka barem. Nga perkhalet se gani ka briu ka don yakini kijing perkhat. Bat hapdeng jong kini kijing perkhat ki para bangai. Maladaka kan yathu kap kipat ba barok kintip barok kinyo ya ka bat kinla ban penrem ya ka. Kaan kan ong kumno ki briu kin ong kumno ya ka bat uji suru un ong kumno ya ka. Laong hakani ka tin ka jumplay hakabakhat du kan ni ka briu ka larai kut. Lada ja kat baja long kat balong.
Namar kwa ka sngo thu habakala omat ya ka jing kerku ka jong blai lengba ka jing penkhia ya ka kamla ban chu set hangta henrei ka kwa ban ya thu ya ki e baro bala ong hai nak tin ka jong blai bakala dem krup kala dem ngon hakik jat ka jong Jisu bat kala ya thu bat kala phla ya ki pita ki e baro ki bashisha hakmat jong utau pai ba la ong bau Jisu sim kentat ya ka bangaken mau itu kaktin ka jong blai ka baong bau no ru ban phla yang hakmat ki briu ngaru ngan phla u hakmat ukpa jonga ubah beneng kani ka briu kala mat ya ka jing kerku lemba ka jing penkhia ka jong blai hakamet ka jong ka kam hon makan chu ngap kum tu ba kani ka briu kam sya ba kata ka jing le ran kan sen syar ka kam syak ba kata ka jing syap ting ka sen syar ka kala lej ban mi pat ba ban ya thu bat ke ki para bange yo i hang ni ba kani ka briu ka yo mat ya ka jing penkhia bala dengin pet hakatu ka dekot ka basau hupra hakani ka gospel ka bakat ke Lukas i bau Jisu uyo i kani ka jinglong kutlat jo kani ka briu uyo i kani ka jinglong le ran jo kani ka briu ka basen syar ya ka jing shepting ka jing bom dondor ha ka jing em ba honda ba kala phla ya ka ya kita ki ke baro kala penlong yo Jisu ban ai ka jing kermen ha ka jing em jong kani ka briu ngaperkhat ki para bengeh bakai kerteng jong kani ka briu kala kit kendung ya kata ka kerteng jong ka jing bom khoi ka identity yong ka la apen king ya kata ka identity ka da kata ka briu ka bom khoi mudur manga bat mapi ladaki briu kin ong yang ai pi da ka kerteng jong ka jing pang ngin sngo kumno mudur pin ong yang da ka kerteng jong ka jing pang ngarungan sngo kumno baro shikata baro khat arsnem kani ka briu kalakit ya ka identity ya ka jingem jongka da ka identity jongka jingpang la hai kerteng da ka briu ka bom khot henrei ha ba ka ya shem bad Jisu ka briu ka bala syak kentat ha ka emlang ka salang ka briu ka bala syak kentat se ha ki briu baro bakala du ru ya ka hok ya ka bakan syakri belai henrei nyo i kini ki kentien ke bau Jisu ong ya kani ko khon ka jinget jong pha ka penkhia ya pa ka briu ka baket ya ka kerteng ya ka identity jo ka jing bom khoi unclean henrei Jisu ong ya kani ka briu ko khon ting khon ya ka ban nyo i ban dei tang ha kani ka gospel ha ka bau Jisu penkhia ya kan thai ba ai kerteng khot sendon ko khon ki para banget se ka jing im ka jonga ka jong pi kalak ban long kum ta ki briu ki la ban tip da ki wei ki kerteng ka jing im ka jonga jong pi yo i ba habangi phai se Jisu ai ka jing itho ai ka jaka bakan yo ban mani blai ai ka jing itho ban preserve ban wan ra yang ban penyo pat sajisien ya kata ka identity ka baladu ha ka jing im ka jongka bat Jisu ong ya gini ki kentin tuker men ko khon ai tli artli ki benta ki bami nang ni bakan ni ka briu ka yo pdiang ya ka jing suk la replace ya ka jing shepting la replace ya ka jing le ran la replace ya kata ka jing bom khendor ha ka jing em ka jongka da ka jing suk ka jong belai ngiken mau ya ki kentin ka bau Jisu ong ya ki senran ya ka jing suk nga e no api ya ka jing suk jonga nga ai hapi om kum baka perthai ka ai nga ai manga hapi kalong ka eke ka bas ngau tanan ha ka bau Jisu on bau kiau shabneng simra ya ka jing suk shabneng e hanga hapi bangin experience ya kata ka jing suk bangin mat ya kata ka jing suk hapdeng jo ka jing tinju jo ka jing em bangai ken mau ya ka jing ong ka jong Reverend Dr. Billy Graham wa bangi don kam bangin ya suk shwabat ublai dei hangta bangin samat ya ka jing suk ka jong blai you need to have peace with God
then you'll get the peace of God. But then nama kata habang ong baking mat ya kajing suk kajong belai kamut bom don shu kajing om don shu kajing pang om don shu kajing tenju jong kajing hanre hapdeng jong kita ki baro kadai kajing suk kajong belai ka bau pol ong ka beri jai ya ka doknot kajong kajong pi ka bahau Kris Jisu. But ka kajing mi habakan ni ka briu kala let ya ka ban pendam ya le di hau Jisu. La ong bau Jisu ula pen kia ya ka. Kalau yo mat ya kajing pen kia kajong ka om tang ha kamet henrei ha kamensim kajong ka di para bangai kani ka briu ka bamat ya kajing du jing kermen ha kajing im jong ka briu ka balakut lat ka briu ka kenya la jong makam don dor shu ha kajing im henrei ha bakawan ha Jisu kayo mat ya kani kajing kermen ha kajing im kajong ka para bangit kat banganang perkat ya kan ka benta kapin kan mau yang syapang ka wei ka jingja bat kata ka jingja ka long syapang ka tu ka gloria geta ka baju tho ya ki jingruai abaki ruai kini ki geta vocal band bat ka wei na peding ki jingruai ka ba ka tho kani ka gloria geta ka de ka tu ka jingruai ka bangi ju stoltenat ha ban ruai khamtam ha ke Easter Sunday dan ni ka resurrection day. Bat kata ka jing ruai ka ong because he lives. Ka ka daw ka bala pelong ban tho ka ni ka jing ruai. La ong ba ka ni ka glory kita. Ka em ha kitu ki por ha ka ba ka don kata ka influence ka ba wan ha ki institution ba ublay ulayap. Ki don ru ka jing hydrox ka jing di drugs ha ka ba kum kata ka por. Ki don na pedang ki parlok ki jongka ki ba ong namar ba ka ni ka briu ka lapun yu kun jongka u ba kerteng u benji. Bat ki ong palong ka ba kordet tam ban kayu kun hakabakum kata kapor. Palong ka ba kordet tam ban kayu kun jopa hakabakum kani kapor. Baki don kini ki baro ki ba ker saudong joka ki ba penduk jingkermen. Kani ka briu sisha ba ka pai kita baro saudong joka kayo i sisha ka jingduk jingkermen. Henry hapdeng joka ta ka jingduk jingkermen. Ka ken mau ya ka jingim ka jung Jisu ka ken mau ya ka jingtep ka jung Jisu ka ken mau kum nu ba ula mi pat ha ka sngi ka balai ban ai ka jingkermen om tang ha ka ne ka jingim ka jung ka henrei ha ka ban sawan ban hapdeng jo kita ki bar khoi ka tho ikni ka jingruai because he lives namar ba u ngadon jingkermen bangan face ka beta ka balasai ki para bangeng ha ka jingim ka jungiru kum ki bangeng abangi nginget yau Jisu ba ulayap bat ulami pat ngidon kata ka jingkermen baka balang ru ka yeng hadu ki sngi ka bamenta ka dei halor jo kata ka nongrim ba manga mang pi ngedon ru hakani ka sngi ka bamenta ka dei halor jo kata ka nongrim bat halor jo kani ka nongrim ru baka balang ka kayai saki ya kani ka jingsisha sapang ka jingim ka jingyap bat ka jingmi pat ka jong Jisu Kris. But day ya kan ni ka khubor jo ka jingkermen ni ai sya kan ni ka perthai. Ki para bangit kan ni ka khubor ha kan ni ka janmi. Ka khot yang ai pi. Ha pedeng jo ka jingkut la. Ha pedeng jo ka jing la ran ka jing sngo bom don dor ka jing im. Henry ha bangi wan ha khamat jong Jisu. Udon ya ka ban penkhia na ka betajong. U ai ka jingkermen yang ai pi. Bat ru u ai wingi ya kata ka jing im. Kebabam jukun. Ublay un kerku, ublay un yarap, lengba ka jing slok, dagan ni ka ketien ka bakut ka jung. Ublay na kamta ka buram ka jung. Amen. Ngila poi si ka benta bangin penwai no, ya kani ka jiaseng ka jungi, hakani ka no pai sengi. Aingu ublay baula don ringkat bat ngi. Patu boleh kerku ban pen scam ya ki benta barok ki bangin leo ban pendap ha kani kapor makin long ki ba pediang hun hakmat chung inya pen wai no ya kani ka jeseng ka jungi da ka bangin shim mentalang ka jingruai ka ba sanspa san pusau na ka ba thamai sanspa sau punyo na ka barem unong pen kia ba kraw la syam u Jisu u bas ngolam
Tien pentingan Ukren yu nong pang, tus ngap kesur yu Jisu. Sur batiang jingruai angel, kerteng kor tam hapertai, jingruai bang bempat jus ngau. Jisu bae, Jisu. Baru henriu teli kidukot lambat ke koros ke jingruai ke basan spa, san pusau, bat san spa, san punyo, sau punyo na kabarim. Bat hadian juga ni ke jingruai, ngasngubaban kerpat, ya irreverent, dirembai, ban pelaj ini dah kecing kerku penwai. Unong pen kya ba krau la shem uji su pas golem din pen tien u ren yu nong bang tus ngam kasur uji su sur batiang jing ruai angel kerteng kor tam ha bertei jing ruai pang bom paju ngau Jisu ba Jisu Ipaparoon mam lut hartus ngam tinspun u Jesu jeng dom baka kan per naik dar pen syong habu rom jong Sorbat yang jeng ruai angel kerteng kor tam ha bertei jeng ruai pang pompat juk ngau Jisu ba Jisu jeng pang men sim jeng pang bom bong in shem jeng con u Jisu jeng shi dom per te haru kom in her hager teng Jisu Sorbat yang jeng ruai angel kerteng kor tam ha bertei jeng ruai pang pompan jus ngau Jisu ba En sembal wan jing hun kan shem haker teng itu Jesu jing tom baka ul o barben kin pralut par u Jesu Sorbat yang jeng ruai angel kerteng kor tam ha pertei jeng ruai pang pompan jus ngau Jisu ba Tuan kulong syong sang ne ya ro kerteng u Jesu ka jeng
thoát hít Wat yêu ta la Tos ngam hạt quan lối xa Surba thiang jing ruai angel Kerteng kor tam ha bertei jing ruai pang Pan chúc ngâu Giêsu ba ít Giêsu con đang yên thôi hạp hình lao về nhân yo ia u Giêsu sau đón các hẹn ya ro in say các cơ thành ít u Giêsu serba thiang jeng ruai angel kerteng kor tam ha bertei jeng ruai pang Pan chúc ngâu Giêsu ba ít Giêsu Kan yo Ingo yame ablay lomba kene kapor kabamala sya yalu jong syakri ban pensngau ya kene ka kubor naga ktien ka em ka sisha ka jong ai balomba kene ka kubor ngin yoi padai tang mame marway ubalong ka jingkermen ya ka jingem ka jongi hakane ka pertai ka bangim bat ngida duwairu na ka bentalu jong syakri jong me isnai ban kerku yu lengba ka jing syakri ka dang sa jong ka jingem hak bo nang la ban ai ka jing sa pai lang jong me lengba ka ktien ka jong me pelaj yang inang ne di ka jing kerku ki jong me ya ka mama ai ka jingai ai ka badap yang ka jong Yesus Kristus putra ka jingi ka jong oblay ku pa lem ka jing slak ka ba pensat or ka jong mensem ko ini ka jing kerku ki be em jong ki laingot hawai blay kin song dap kar hai hangi we pi we ki ba sha skor bat ki ba manes im ya kin song dap kar hai bat ki rewet ki ro Kibadana keleng jong kane kepercayai. Nadu mentah sudah ke arta kiba pom cukup ru. Amen.